Ka jingpule na ka kitab ba ar u Samuel, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 9 haduh 10, 14, 24 haduh 25, bad 30 ter ter, bad ka lynnong kaba 19, ka dkhot 1 haduh 3. La jia ryngkat ba u Absalom u la ïakynduh ïa ki nongbud u Dabid. U Absalom u la shong halor u khashor, bad uta u khashor u la leit phrung ha ki tnat ki basonium jong u dieng sneng uba heh. Kumta u ñiuhkhlieh jong u u la ngat trai ha uta u dieng sneng. U la sdien hapdeng ka suiñ bneng bad ka khyndew, katba u khashor uba u la shong u la phet la ka phet. Uwei u briew u la ïohi ïa kane, bad u la leit ïathuh ha u Joab ba u la ïohi ïa u Absalom ba u sdien ha u dieng sneng. U Joab u la ong, "Ngan ym pynlutkai ka por kumne bad me." Te u la shim lai tylli ki nar sum ha ka kti bad u la tynrah ïa ki ha ka dohnud u Absalom, katba u dang im ha uta u dieng sneng. Ha kata ka por u Dabid u dang shong hapdeng artylli ki kherdop, bad u nongap phira u la leit kiew sha tnum ka kherdop na kynroh. Haba u la miet ïa la ki khmat, u la ïohi uwei u briew uba mareh marwei. Uta u nongap phira u la pyrta ban ïathuh ïa u syiem. Te u syiem u la ong, "Lada u dei marwei, don khubor ha ka shyntur jong u. Nangta u la nang wan kham hajan." U syiem hangta u la ong, "Khie sharud bad ïeng hangne." Kumta u la leit sharud bad u la ïeng thik. Mar kumta la wan poi u Kushi bad uta u la ong, "Ka khubor babha na ka bynta u syiem kynrad jong nga. Mynta ka sngi U Trai u la pynlait ïa phi na ka bor jong kito baroh kiba ïeng pyrshah ïa phi." U syiem u la kylli ïa u Kushi, "Hato u samla Absalom u bit u biang?" U Kushi u la jubab, "To ki nongshun u syiem kynrad jong nga bad kito kiba ïeng pyrshah ïa u ban leh sniew kin long kum uto u samla." U syiem u la sngewsih jur, u la leit kiew sha ka kamra kaba halor ka kherdop bad u la ïam. Katba u nang ïaid, u la ong, "Ko khun jong nga, ko Absalom, ko khun jong nga, ko khun jong nga, ko Absalom. Ban da dei ma nga ba ïap ha ka jaka jong phi, ko Absalom, ko khun jong nga, ko khun jong nga." La ïathuh ha u Joab ba u syiem u ïam bad u sngewsih na ka bynta u Absalom. Kumta ka jingjop ha kata ka sngi ka la kylla jingsngewsih na ka bynta u paid baroh. Namar u paid u la ïohsngew ha kata ka sngi ba u syiem u sngewsih na ka bynta u khun la jong. Te ki briew ki la rung tuh hapoh shnong ha kata ka sngi thik kumba rung tuh ki briew kiba lehraiñ haba ki la phet na thma. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 86, ka dkhot 1 haduh 6. To shah shkor ko Trai bad to jubab ïa nga, naba nga duk bad nga kyrduh. To ri ïa ka jingim jong nga naba nga ïeit ïa me. To pynlait ïa u shakri jong me uba shaniah ha me. Me long U Blei jong nga, to isynei ïa nga, A Trai, naba nga kang sha me baroh shi sngi. To pynkmen ïa u shakri jong me, naba sha me ko Trai nga kyntiew ïa la ka mynsiem. Ma me ko Trai me long uba bha bad uba map, uba kynrei ka jingïeit ïa kiba khot kyrpad ïa me. To sngap ko Trai ïa ka jingduwai jong nga, to shah shkor haba nga ïam kyrpad. Ka Gospel katkum u Markus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 21 haduh 43. Haba u Jisu u la leit phai biang da ka lieng sha shiliang, u paidbah u la ïalum sawdong ïa u harud ka duriaw. U Jairus, u rangbah synagog, u la wan, bad haba u la ïohi ïa u Jisu, u la dem khrup ha ki kjat jong u, u da kyrpad ïa u, "Ka khun rit jong nga ka pang jur. Wan seh ban buh ïa ki kti jong me halor jong ka, ba kan dup koit bad im." U Jisu u la leit ryngkat bad u, bad u paidbah babun u ïabud bad u ïapynïan shajan jong u. La don kawei ka kynthei kaba la shitom jur da ka jingmihsnam la 12 snem, wat la ka shah sumar ha bun bah ki nongai dawai. Ka la lut baroh ka pisa tyngka jong ka khlem ïoh bor ei ei, bad ka la nang jur pynban. Ka la ïohsngew shaphang U Jisu, kumta ka la bud ïa u nadien u paidbah, lada ngan ktah ïa ka jaiñkup jong u. Ka la ong ha lade, ngan koit. Ka la ktah ïa ka jaiñkup jong u, bad ka jingmihsnam ka la sangeh shisyndon. Ka la sngew ha la ka met ba ka la koit na kata ka jingpang. Mar kumta U Jisu u la sngew ba ka bor ka la mih na u, kumta u la phai sawdong uta u paid, bad u la kylli, mano ba ktah ïa ki jaiñ jong nga? Ki synran jong u ki la jubab, me ïohi ba ki briew ki pynïaid ïa me. Balei me kylli mano ba ktah ïa me? Hynrei U Jisu u la nang peit sawdong ban ïohi ïa kata ka kynthei kaba la leh ïa kane. Ka kynthei ka la sngewthuh aïu ka la jia ha ka, kumta ka la wan da ka jinghynñiuh tieng, ka la dem khrup ha khmat jong u, bad ka la phla lut. U Jisu u la ong ha ka, ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Khie leit suk leit saiñ, bad to koit noh. Katba u la wan poi, ki barah khubor na ïing u Jairus ki ong, ka khun jong phi ka la ïap. Balei phin pynsalia shuh ïa u nonghikai? U Jisu um patiaw ïa kane ka khubor, bad u la ong ha u, wat sheptieng, shu ngeit. Nangta um shym shah ïano ïano ban bud ïa u, lait tang ïa u Petrus, u Jakob, bad u para jong u, u Ïoannis. Ki la poi ha ïing uta u rangbah, hangta U Jisu u la shim ïa ka jingkhynwin ba ki briew ki ïalam bad ïalyngngiar. U la leit rung bad u la ong, balei katne ka jingkhynwin? Balei phi ïalam? Ka khynnah kam shym ïap, ka shu ïohthiah. Ki la sdang rkhie beiñ ïa u, kumta u la pynmih ïa ki baroh. U la khot ïa ki kmie ki kpa kata ka khynnah, ïa ki synran jong u laingut, bad u la leit rung hapoh ka kamra ba thiah ka khynnah. U la shim ïa ka na ka kti, bad u la ong ha ka, Talitha koum, kaba mut, ko hep, khie joit. Ka khynnah kaba 12 snem ka rta, ka la khie joit bad ka la sdang bynïaid sawdong. Ki la lyngngoh ngaiñ ïa kane ka jingjia. Te U Jisu u la adong tyngeh ban ym ïathuh briew, bad u la ong ha ki, ai kan bam kan dih. Ka Gospel jong U Trai.